Ka Rotary Club jong ka Cherry Blossom Shillong kala penlong ya kejing ya kenduk lang ki Asha baki nong tre Aganwadi hapok ka Mawson Ram constituency ha kejing ya don lang u MLA ka Mawson Ram u ba HM Shang Pliang bat kiwei ha kini kejing ya lang u MLA u la ais ngobha da kitiar jing ya da ringkat baka song pisa syaki Asha baki Aganwadi kum ka dak ban penpau kejing sngongu ya kejing tre Shitom ka jongki khamtam hapreng kani ka khlam. Kumju MLA ula kularu hakmat jongki baro ba undang bud dien halor ka jingpin slam ka sarkar ya ka baija ka po jongki bat bandawa na ka sarkar lingba ka department jong ka social welfare ba ka dewan penbiang ki jingdon kam jongki baro. Kumno ki mut ba ki ne ki asa jongi ki lek banyara yangi nalor ni khot yaki kum ki frontline workers nalor ni snow bakide ki sipai juni hamti hamadan bat bakin yai klam dom jiada bahado mentah ni khidmat om bakim shumyo watang ka mas maka sarkar kim shumyo wat ka sanitizer wat ka taru kim shum kenram dien kila ya chakmat hawa don ka duty bala khot baong bala don numpang hanta laman mie dam yong kimi na yeng ban lek ban trei ka kam la kren hakman chief minister no bakuno anu kani ka khidmat bakine ki asha ki patyo ek jingsiam joki dola persiapan kli na ki officer ki ong ni apply lese kasakut hamno kata kalau berjubah kata kamu bakin kikia kidai ban budin babalai kasakut hamno kasakut kenapa kapisa kepala sanction kasakar kadeban poi hadu akaun jongkim asya Andai kapisa joka covid duty kadai kabakular ka sarkar jongi omde bakular maka sarkar kami tiaba on kata ka 1000 ka nidon kanno spa mut kanno hajar mut ki asha po kastem tang 1000 sipnai kumno mimla bersewi kata ko de jingkli jonga hakmat chief minister hello check payment khamtam na kumenta ki asha la ni Anganwadi ha ka assembly le se nganong e pibi idudan le kumenta na ka gpuar ka assembly tinga kwa be in snowland ki jing nama kum ju ong man jonga mang pa ta ni ba ho when it comes to work ha ka bai dei ba ka ki asha ki Anganwadi ki di front lines ha when it comes to payment ne ha ka jing se ki di bottom line kata ka bang na long dei ne kwa bang ilong ki front lines bagi asya ki front lines kamat kajing siru ka ban biang bakam dei ban suki ne kam dei ban slam kata ko samo pher kalam la dengi tre bagi department jo bahad hi banai ki ni nang yo jing siru hadu license sausna nama babre ke jing tre jing ki asya shiteng kami hati pati lo hiang hati ikhur seladan makha hak mare ban lei do hospital teng ulok ke hak apa hak pun jo kamera kalau jo ngapa ayo san hadan ni shpoh ja nei bakut jo kamera rumio bakut jo pasnang rumio bakut jo license sausna rumio kata kadi bomna kan lang na bomna kan kita ngajenong beri udahnya tiga mla barang terpau jing semua na kalian jong kamau le ka pegaraya asha ko kasinian hi kaperpau jing semua ye sa champion igaladan kata mensiam ban no senyang ne ban ai bentale na ne ban terpau super thai bagi asha kide kita kinong yarap ki bahmat do jong kasnong thau khamtam ban yarap ka pat khia dia yang gini yarap kini kiarap kita lontang kicing sedang ni sadang budin ya kita kiai kiba pip sumyo adu kene firman in budin ang sarkar ba kadai ban pendap ban penbiang ya kicing duna kicing dongkam jom kiba mende malayo semua di kom santi ya kicing
kebakiangan wadi baro kisam wat kuslai ngala notau ni kijinge jong hi pat Nasabuddin bat Minister Social Welfare lani bat ke department bat ni dei bandang pen ai susu ya kilat ya ki bapin yo bapindang penjanai ya rumah mereka jong hi